ki jingdon jingem jong ki MLA ki kham he ban ya kamang tyngka jong ki benta ba kongsan jong ka jylla katkum ka kaifot na ka ADR ka kaifot jong ka Association for Democratic Reform lane ka ADR kalapan paw ya ki jingkeng ki papla halor ka spa jong ki MLA ka jylla megalia ha ka ba ki ba don ya ki mar ki mata ki palat ya kamang tyngka jong ki benta ba kongsan jong ka jylla ka kaifot ka balapan mi aka siningkong kalapan syairu halor ki kamrunar bar ka jimbom ya hap deng ki shindrang bat kentai uba med ba lingdo jong ka United Democratic Party lane ka UDP uwan hakmadu hakatup jong ka jingdon jingam ki bakot shaka chispa saupun riu point lifeway klur tyngka bat ka penlong ya u kumu MLA uba hes patam haka jylla megalia hadin jong upat udai Methodius tkar naka Hill State People Democratic Party lane ka HSPDP hakaba ka jingdon jingem jong u baro kalong san point klur tyngka katba usneu bhalang dhar naka NPP udon ya ka jingdon jingem kaba point live san klur tyngka kaba but pat kalong ka kurim jong muntri rangba ka jylla ukorat ke sangma bat kadai ka MLA jong ka gambegre ka metap shandi agitok sangma na ka NPP kadon ya ki mar ki mata ki ba shongdor live point khatway klur tyngka bat ki jingkit kli ki ba palat ya ka point arfly klur tyngka uba renikton lengdo tongkhar naka party UDP bat menteri rangba barim ka jylla u Dr. Mukul Sangma naka Trinamol Congress lane ka TMC kidon ki jingdon jingem kiba kot shaka arf kandai point san klur tyngka bat arfu pra point arfo klur tyngka u coming one embon naka party NPP ulapan banai ki jingdon jingem kaba kot shaka arfly point prap san klur tyngka but sa usotnes sotun naka NPP ubadon ya ka jingdon jingem kiba kot shaka khat khandai point riu khandai klur tyngka hadin kane udai ulakmen rembui naka UDP hakaba ki jingdon jingem baro ki long khat khandai klur tyngka but sa ukartus ar marak independent hakaba ka jingdon jingem jong u kala kot shaka khat phra point nyau khandai klur tyngka bat u Alexander lalu hek naka BJP hakaba ka jingdon jingem jong u kala kot shaka khat riu point khandai riu klur tyngka u branding e sangma naka NPP udon ya ki jingdon jingem kiba kot shaka khat riu point iway klur tyngka u Charles Pengrup naka TMC bat u menteri rangba ka jylla ukorat ke sangma naka NPP kila penbenai ke jingdon jingem kiba shongdor khat point san riu klur tyngka bat khat point san klur tyngka u ba shanbor shulai na BJP udon ya ke jingdon jingem kiba shongdor khat point prap san klur tyngka u Preston tingsong na ka NPP ka jingdon jingem jong u ka shongdor khat point arpundai klur tyngka bat u Dr. Mizanur Rahman Kazi na ka TMC ka jingdon jingem jong u ka shongdor khat way point khandai pu ar klur tyngka u Shakler Warjiri na ka HSPDP ka don ka jingdon jingem jong u ka shongdor khandai point life ar klur tyngka but sa sanjay e sangma naka NPP ka jingdon jingem jong u ka shongdor khandai point khatlai klur tyngka bat ka miani di shera naka TMC ka jingdon jingem jong ka shongdor pra klur tyngka uba Pius Marwing naka UDP udon ya ka jingdon jingem ki bakot shaka pra point ar klur tyngka katba u Dr. Celestine Lingdo naka NPP udon ya ka jingdon jingem ki bakot shaka pra point khatlai klur tyngka u daman bai lamare naka NPP udon ya ka jingdon jingem ki bakot shaka san point arfsaw klur tyngka u balajit ku par sindrem naka UDP udon ya ka jingdon jingem ka bakot shaka saw point pra klur tyngka bat u Gabin Miguel Melim naka NPP udon ya ka jingdon jingem ka bakot shaka saw point nyau pulai klur tyngka u Thomas e sangma naka NPP udon ya ka jingdon jingem ki bakot lade ki ba shongdor shaka lai point pulai klur tyngka katba u Marcus and Marak naka NPP udon ya ka jingdon jingem ki ba shongdor lai point nyau pu ar klur tyngka ka Santa Mary Shila naka NPP kadon ya ka jingdon jingem kaba shongdor lane ka bakot shaka lai point lifeway klur tyngka but sa Matthew Bion Star kurba naka NPP ubadon ya ka jingdon jingem ka bakot shaka ar point khandai pu nyau klur tyngka u Meral Bonsim naka UDP udon ya ka jingdon jingem kaba shongdor ar point phapsan klur tyngka bat u Charles Marngar naka NPP ubadon ya ka jingdon jingem ka bakot shaka ar point phapsaw klur tyngka u ba Paul Lingdo naka UDP udon ya ka jingdon jingem ki bakot shaka ar point phapway klur tyngka katba ka jingdon jingem jong ka kong amparin Lingdo naka NPP ka kot shaka ar point nyau khandai klur tyngka u Abu Taher Mondal naka NPP udon ya ka jingdon jingem ki bakot shaka ar point san khandai klur tyngka
uba kermen shila naka UDP udon yaka jingdon jingem kabakot shaka iwe point daifsan klur tingka bat utimuti dalbot shira naka NPP udon yaka jingdon jingem kabakot shaka iwe point nyopo praklur tingka u marthon je sangma naka NPP udon yaka jingdon jingem kabashungdor iwe point nyoplai klur tingka bat usubir marak naka NPP ubadon yaka jingdon jingem kabakot shaka iwe point nyopo ar klur tingka uba limison di sangma naka NPP udon yaka jingdon jingem kiba shongdor iwe point nyopoi klur tingka urakam sangma naka NPP udon yaka jingdon jingem kiba shongdor iwe point nyopoi klur tingka u arden milar ba syamoi naka parti VP udon yaka jingdon jingem jong u iwe point sau kundai klur tingka u jim sangma naka parti NPP udon yaka jingdon jingem jong u kabakot shaka iwe point sau ar klur tingka u shenshar lengdo kurba udon yaka jingdon jingem jong u kabakot shaka iwe point life san klur tingka kiwe pat ki MLA balyo klur ki kenthop yo ba bantai dor lengdo naka NPP ubadon yaka jingdon jingem kaba shongdor iwe point arab sau klur tingka u wailat miki shilla naka NPP ka jingdon jingem jong u ka shongdor iwe point shpo klur tingka bat u Hebingstone Kharpran naka VP ka jingdon jingem jong u ka shongdor iwe point kendai klur tingka uba Thomas sangma uba mikmat yakan notura udai tang mau nong thau an ubadon haka mukot duma persya kentai lajar kerteng ya haki artli ki jingsha kenno bajurba haka IPC BNS ka kaifot jongka ADR kal penmi yaka jingsio kya halor ka jingbom ya hap shendrang bat kentai haka yingdor bar thau an bat nakin riuphongut ki MLA sanpun riungut ki dai shendrang kendai polai persen kat bat tang saungut ki dai ki kentai nyau persen kat kum ka kaifot arphongut ki MLAs lifeline persen kila pendep ka jimpule hapdeng ka kerdan kelas 5 ber kelas 12 arpun riungut sauplai persen ki dai ki graduate lane ki babat yak kerdan profesional bat kat saungut arplai persen ki dai ki bala pendep ka kerdan pule post graduate lane kham shalom kumta lengba kane kalami ka we ka post hakirin san jong ki social media ha ka bakala tho kumne ngimda sneu plashu banti bat yu I baka kam nomi khamat kadai ka kam business ka ba beng tam yau no nong raspa ngida sneu sarong shikadai yakane kham tam ya ka jing start jong ki briu jongi banjit nomi khamat khnang bangin sha shinshar hakine ki krur pati ki lak pati kata nang riuspa kata nang yaidu ka jylla meglia kadai ka jylla ka ba ar ha ka jingduk tam puson hi phi kiba pule yakane